ka jing ajimut kabarit ban yo kem nang ni shakmat ya kinong penyap kan lung kena kani kadai kekerwo kubor kabalatho bat pelaj da iba madi lalu langba ka FBP jong i banangkong ka CCTV Haman laki dong kisnong ladai ban bu CCTV om duna sound santali hapo kashi kilometers ka sorkar ka babun pisa ha ka jaka ban pelut syaki waipat kikam bom don so don sla kanjin dalam hae sikat dai ban penyo CCTV ya ki dong kisnat kisnong ki thauru ladalong ka bala bat ngasnyo ba ka dai ban la ba ki dai kat bala ban bu CCTV ha ki jaka badai ban bu rengkat bat ka jingi rap lang ka sorkar ha ka ban thit ya ki ne ki kor ki bor ban don kam e mentau bun ki ying kisem kimla ban kot bor ban thit ki CCTV kamera hanrei la datang haki sorok lenti sengking hapo snong onbu kani kan yarap sibun ban yok kim ya ki balek kam snu kermen ba ka sorkar kan chim kia ya kani ke jing ajung mut ban sam CCTV haman laki snong bat kidong la dadai hapo sor ni snong kendong baar ban khang kedong ya ke jing lek kam snu bun sin kum ki snong ki thau ni ju penlong ka jing ya ap snong bat man bang ni ya am nim ju yo ban kem ya kita kinong lek kam snu kani kerkom ap snong kapelong ya kinong lek snu ba kin sen kin start haba kitip ba kadon ke jingya apsnong kumta ban apsnong la dai ban le da kabari hakaba om don mano batib ki samla widipi rangkat bat kirang ba jong katu kasnong ki hab ban le ya kane ka kam klem da don batib mano wat kasnong ru kam dai ban tib ban pahara ya kisnong da kabaya tawer kumbale ki CRP kam mentoy bat kam yirap ai ru em ngi hab ban kan mau ki nong le kam sniu ki kam start bha bat ki khen jing khen bha haman la ki operation jongki kum taru kasnong kadai ban kam start buncha ban ye ki nong le kam sniu le se ban pahara ya kasnong ne ki dong kababha e dai ban ya da ki private vehicle bat saw na sangut shong hapo labiang phin sange hakano kano ka chakaru omdon babana bangi apsnong hakawai pakawai ka kali ba apsnong dei ru ban ra ya ki bisil batang shuyo i ne kem ya ki bale ya ka kam lada ki phet da ka jat ne da ka kali jongki shuput bisil bet bat ka snong baro kan ye bet thong ya kita kinong le kam sniu lada yo ban kem dai ban ra bet sha ka community hall jong ka snong ban bishar bat sa iPad sha ka ti jong ka an ban le ya ka badon kam nalor kata lada haying sempat ngilap badon bapartu badon bapersang ban jam syapo uput usam klem sengthu bat lada lap kum kita Shuput bisil ban yami bat maret kloy da kasnong ban kem ya kum kita kinong le kam sneu balai penlong pahara snong da karutin wat ya kani karutin ru om dei ban don mano batip lai tang kito ki badon hakakam kam mentoy hiru ban apsnong tang sitayo ne sibnai ka kam apsnong dei ban le baro sisnam lanter ngihap ban sneu balada kisnong kithau ki mi ranti bat simkhia ya kani kakam kan yerap om tang ye kato kasnong hanrei wat ki pulit ru kan long ka jingirap ka bakrau ban shushania tang haki polidro kambha namar kini ki kampen yap breu khamtam ka kambale da ki mensiono jenjar ban yokem hanrei rengkat ka jingi trailang ki snong ki thau le se la ban ong kan kampen suk ban rat ya ki kam sniu hapo snong po thau ha ka ju kapor kum ki ying kisem ngiladai ban kamte lakam ya ki kun ren chongi ba kim dai ban chumi pathar ban yele kai chabar hakum kini ki por om dai hiru ban sha yaki bakin yaj marwai langba ki leti ki singking bakanja ki educational institution ro kin hap penrengking bha ya kinong wan shaw ya ki khna school kinong wan shaw school ki dai bandeng ya ki identity card bala aina school bal lada om don identity card om dai ban chupalat ya ki khna hangno ru bala ban claim kum ki ba haying hasem dai ban pentikna bha ya kinong wan shaw school chuwa ban pelat ya ki students ki kam sneu ki bun om tang ki kam penyap breu ne ki kam menchonno kadawa ba ki snong ki thau kim dai shu ban shu yo thia bat kandit onda ki ki basnu ki ja hanrei onda ki snong ki thau ki long vigilance dai hang taking kan sedang ka jingklan ru kum ka jaj benreu penkut ka ni ka kro na iba madia lalu